Hari ni kapor ngakwa ban kren, ban kata kalong. Sakatno on pensisaya fi ba pipin Ngeit. Sakatno on pensisaya fi ba pipin Ngeit. Kani ka Khubor kamdei na kamta ki ba Ngeit, kani ka Khubor kadei na kamanta jongfi ki bampat Ngeit. Sakatno on pensisaya fi ba pipin Ngeit. Kaladan kapor ru. Ha kapor ka jong Jesu. Pagka Bible ki atu. Pakiladan kita ki brio, ki parsi, kita ki nongthok, ki bakwa banyo i biang yakidak, ba u Jesu umpen pau yakadak, yakabaki kin Ngeit, yakai ka ba ulong, ni kai ka ba uday. Tadeng ta Matius kalenong ka ba khatar, ka khat lai pu pra ka ong. Onda kumta ki bana ki nongthok bat ki parsi ki yatho ki da ong. Ko no hikai, ngi kwa banyo i yakadak na me. Uti udaya tho ula ong haki kapateng benreu baman bat baklem ki ai wat ia kadak henrei onam ai kadak haki henrei tang ia kadak u Jona unong ya tho lupa naba kumba u Jona u shong laisngi bat laimiet haga kpo udok khakrau kumta u khon u briu un shong laisngi bat laimiet naga kpo ka khendau kinong nebe kilaya yeng lem haga ni kapateng benreu haga jingbishar bat kinya penrem yaka naba kila kela ke bamut naka ialap u Jona. Hakmi ti hangni ubakam krau yau Jona. Kasim na syati kani mi lem bat kani kapateng benriu haka jing bishar bat kan penrem yaka naba kalawan nasya kabakut kaperthai banyo snow yaka jing start u Solomon. Ti hakmi hangni ubakam krau yau Solomon ani ka jing snow bang kita kikentin. Kini kinong thok ba kini ki parsi. Kiwan nakapor siya kapor. Kiyong Jesu lada medei siya uta u Mesaya. Lada medei siya uta u Nongkhryiem u balasle jong ublay. To peni yangi kidak. Peni yangi ya kita kishin. Peni ya kita ki kamba agi jong me. Try ulale shibun ki kamba shwa ya kata. Ula pen khia yu bapang, yu ban yang thokli, ula pen khia ya bapang krau pen khia ya bapang yap Shillong pen khia ya kita ki bapang ki kedoren kedong ru la pen khia bat la pen khia ya tau briu bapang lai pu prasnam ha kata kapung ha po ha Bethesda la pen khia ya kita ki bamatla ya kita ki baharukom ki bapang soi ki bapang krau bat om tang kata udah pen sange ruat ya ke eryong jong ka duriau ulap sai ki sanhajar tang da artli ki dok kha santli ki kpu ulale shibun ki kamba bat kini ki brio perki ong peni ya kata ka kamba om tang kata u Jesu udah penmi patru ya laingot ki brio bai kata kalong yu khun ja ka riu kan thai udah penmi pat u Jesu ulayam kila ra ka krong ukta ka krong bo du khem nang ta khun jong Jairus kalayap kani ka khun ka bakhat arsnam kalayap u Jesu u penmi pat ya ka bat ula penmi patru yau Lazarus ubalayap sausngi ula don halum jingtap baro kiong ula sma utung kata namar ula yap ula don hakalum jingtap lakang yu mau kang henry u Jesu ulet hakata kalum jingtap wong Lazarus mi na kabayap bat kumta u Lazarus umi na kata kabayap tasaga pat kadang kaba u Jesu un proof leni un pensisay ladi ba uday u Messiah sakat no pat un pensisay ladi ba uday u basisya uang ngalong ka lenti, uang ngalong ka jing shisha, uang ngalong kata ka jing MD. Henry wat la da uang makana kum taru. Henry bat ki kwa si kwa tak si tak ki ong peni ya kadak u Jesu ong tangi kene kawai. Sakat nungan peni kadak ifi. Sakat nungan pen shisha la de banga de uta. Ya ka ba ki nong tho jong ka testament ka barim. Ki nong tho ki nong itu lupa ki ledap itu lupa. Sakat nungan pen shisha la de banga de uta. Wong kadai tangkap pateng benriu baklembat bapop kiai wat ya kadak sakat nopat kinwat kani kedong ke jingkli ya pia kani ke sengir ke menta sakat no pikwa ban yoi hado ba Phin Ngeit sakat no u Jesu kadak ka bakat do wong hang ni stangane ka wei ngalale shibun kita kiai kiai la Phin pat hon Phin sai is ni ka wei bar kata kalong kumba u Jona udan lai sngi ba lai miet hakpo jong ka dok hakrau Phin sai ngaru bangan kiwa ka ding pna bat ngan yap bat on tap yanga bat aga sngi ka balai
ngàn mi pat na jing tep kata kan long kadak ka ba phi phin de yi ya ka ei ka banga ngalong naman pat judan ubreo ubalayap ban ubalami pat bat ya ka ba umyap shu lano udai tang u Jisu bat uang kata ka de kadak ka ba khado ngan petni ya fi ka shong sa pi ngai na phim ngai wang u Jisu ki nong ne be namar ki le asngo ka jingalap ka jong une ubreo ba kerteng u Jona kila ka bamut uyalap tang u Jona kila ka bamut Henry ngalayalap mangayo pi pim kala Henry hakata ka sngi joga jing bishar ki nong ne be kin ye yang lang bat kin penrem ya fi hakata ka sngi jing bishar kyong ngi habang yalap tang u Jona ngi langet Henry uni ubalong unong tau jong u Jona ubalong utrai ubalong ublay jong una ulawan yalap balay fim shim langet kinong ne be kin wan bat kin penrem ya fi bat kaktin ke jong blay Jisu pen kan mau ya kan om ba ta ka sim ro kalawan ban ya kendu yu Solomon haba kala yo snow ya ka jing kraw ya ka jing start ke jong u haba kala shu yo snow ya ka ta ka jing start ke jong Solomon kadawan be na ka ta ka shnong ke jong ka kadawan banwan ra ru ya ta ki jing knya ni ki jing ai ke jong ka ki gifts ki ba kraw ki ba don dor ki siar ki rupa kawan ra nawar bakala yo snow bakala nget ya kata ka jing start kom dei tang banga shikwa ban yo snow hun renga dawan ban ya kendo no asnan yo Solomon pila yo snow hagane ka sngi pila yo snow na kapor shapang une u Jisu kani ka sim tang baka yo snow hanrei ka dakwa ban ya kendo no asnan marmet balai pim kwa ban ya kendo no marmet yo Jisu balai pi yo snow pi honi tang ban yo snow tang ba fin sngo hunrai to let no daladi one show Jisu uni u Jisu pediang ifi kom ba pipilong kai ka gifts ko pila ban ai u Jisu kadai tang ka jinget ke jongfi kadai tang ka download ke jongfi kadai tang ka jingem ke jongfi ka ba koror tam ni ka share ke rupa pila ban ai ka tahu Jisu kan ka sngi ka ba menta lem da kumta kan ka sim ru kan yen ha ka sngi jo ka jing bishar bat kan penrem ya fi kan nga shu sngo tang yu Solomon ru ngalawan Katno tam habang yo sngo lay kat yaw ne usim jong gisim ubalong usim jong Solomon ubalong utaw blay jong Solomon ubala ay kata ka jing start yu Solomon ani ladang ade shisha mga nga im hakapor kum ka jong fingan de jin lawan be bak ngan jin lawan ban ino akike baro ban ye kendo yaw ne Jisu kan penrem ya fi kata ka sngi badeng ta kwa manong ifi kan ka por ka menta sakatno ba utray un proof ilade sakat no un pensisai la de bodeu try knang ba pila ban ngai ulami pat na jing tep ulami aga sngi ka balai haga bor ba haga buram mau khang umla ban khang shui ulami da ka bor kita ki nong up ki bala up ki bamut ki labu ida ki nong out ban guard ban sumar lani ban up ya kata ka jing tep kita ki up yo don mano batu andre ha ba umi u Jisu na kata ka lom jing tep na kata ka jing tep dan bala ban yang shu ki kelon lut plan hamadan na marumi da ka jing pan sla umi da ka bor blay ka jong o hallelujah tani ta kwa banong ifi ka ni ka sngi sakanu tran pin shishay la de bo de nong panem sakano un pin shishay la de bo de blay sakano un pin shishay la de bo de tau ba it ya fi baru kwa ban le ki kamba ka jem ka jong fi sakano pin up you new try sakano pin up you sakano pin ngai sakano try un le ba pi pin ngai no ka ni ka sngi ka jing jang ni perthai ki barakhoi ngi ni ka sngi bu Jisu la de bi thu lupa kita gi barakhoi wanum up da kala poi ka harendang wanum babi ka ta ka por wanum pen slam wanum pen up shoot you try yo hin long kum kita ki breu ha ka por ka jong no wa da la poi ka harendang kyong no wa sngo bha pli ye ka ni ka jing khang gi ying ling ka jong me kam dan la shu ban pli kam dan lenti shu ban pli anda la khang ka jing khang shwabu try wan hoi wong begini ki barokin jang am tip ka ni ka jing pang kan yalam ngi shu shu mishim snam ka long tong tong am tip man tau snam li kan long haduk katno bakini ki long ki dak ki shin ki bathau ba ka jingwan ka jong try kal ajan u Jisu de thu lupa ya ka nem sneu kini ki khlam kin sawan kelawan shisha saka ipat on pen shisha ula pen shisha el de bula mi pat ula pen shisha el de ge ka baja ula thu lupa ka ni ka ja shisha menta saka ipat sakat no pat baun pen shisha bau de try pediang noi u ka ni ka sngi ka bamenta u Jisu khat ifi da ka jinget ko mga ong ipi u Jisu kwa ipi pin kalaniam u try kwa ipi pin kalah ka donot ka jong fi ba pin kalah ka jingmut ba pin bu no try ko munong pnem ka jim ka jong fi but you know Jesus Christ sa ni ka sngi ka bamenta u ni un ai fi ka nong un ai fi ka jingem ma de ma u balong ka jingmi pat ba ka jingem un ai ma u ye fi ban ma u un le ki kamba ka jing fi fin ma bi sho
naduk mentagasngi shiru shki bam jukot hallelujah Wam nong fi magani ka perthai fidon ya kata ka life insurance na marhab fi yap fim yap henry fim shabam jukot kan hallelujah utraun ai fi ya kata ka insurance agani ka ski ka bumenta ba fi yap ka jingyap ka namla ban penyap ya fi agani ka ski kom ba mau lami pat un pen mi pat ya fi ru ha kata ka ski ka bakado un pen mi pat ya fi nadu mentaru na kata ka jinglong thala jong ka gm ka jong fi un pen mi pat ya fi kom breu ba thmai kom tala da we dan o kris ulong u jing thau ba thmai ban nget menta ka ski ka dei ka ta ka ski kan ya ka ba utra un pen thmai ya fi hallelujah pediang i utrai kom ngala pediang i ngam shimla babi hadu ne ka sngi ka momenta nga kemen ya ka ka try le ka gm ka jonga ulawan rung ka gm jonga demo uba pediang yanga demo uba it yanga wa ka ne ka sngi ru kwa ban pediang fi ukwa aken ban pen thamai ka gm fi shu it la de ule lot na dong sedong ma un pen bha ma un pen thamai ma un pen dap ma un na dong sedong ya ka gm ka jong fi ban nga ngai na dom ta ka sngi fin long jing thau ba thamai sakat no pinang up ba pin ngai yu jisu sakat no Phi qua bộ trai un lệ bà phi fin ngay ya cái cái bộ long bà ya cái bộ đây bà diang no ya bà kapor ka dir than ya phi trai ko khui phi ngi ye dwai ni kapor ka momenta trai ni kapor ngawan ban ai ngo ya me ngas ngo bà cái kapor juga jingdom ka dei kapor juga pop ka dei kapor ko trai jong ka taka jingdom ka ba pen up ye ni ki bre hodo ka ni ka ski ka momenta ndai trai ba gi ngo ni ka khubor ka tien jome ka long ka jing shai Patrakio ika jing shai ke jome ka tabak lek ha ka jim ka jongki hallelujah kata ka badum ka lek no kata ka rim barok ka do dam no try ki barok ki jalong thamai na do ne ka ski ka momenta hallelujah try ha ba me wan malong ka jing shai ka perthai ba kini ki badang em ka jingdom try ki mat ya ka jing shai hallelujah try no ne ka ski kinom ya shu ha ka jing antat kinom ya shu ka try ha ka jing share ha ka jing penthame jong ka pop rai try kin ya no kum kita ki balatik na ablai ki bayat da mdai shoot da jing antat rei ki bayat ha ga jing shisha adwa in kar khu ni ki khon ki jamai we me khot me invite ki ka ne ka sngi ko try but try ka ne ka sngi me khot ki shakata ka jing dai ka bathmai bat me try mem shim la khot ki ban kalaniam re me la khot ki bakin long ki bala kala ha ga da donut da ga men sim me wan man transform ki ha ga ne ka sngi ba nga nge ka jim ka jongki kan long thamai na do ne ka sngi ki badan ka jisu si kan long na ka jing kemen ki badan ka jing shapting kan long no ki bre ki bashlor kita ki badan ha ka pop kin long no ki bahok ba kita ki badan ha ka jingdom kin long no ha ka jing shai ba ki badan ha ka jing yap kita kin yo ka jing na do ka ne ka sngi me pen kalak hong pong try ka jim ni ki khon hallelujah ka tengu jisu amen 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 utrain kar khui fi utrain ai bor fi utrain pen sle fi we je fi sedang menyat no na do men ta ka sngi bat u jisu hakalenti ke jong sedang menpuli ke ketien kani kalong ke syarak ke kejat kalong ke jing shai hakalenti ke jong fi utran kerkhui fi amen ngin sai kendo pat